Ki paidbah na jan bad na jngai ki la ïa poi lang ha madan Nongrah ban ïashim bynta ha ka jingïalang thang mongmiti na ka bynta u Heprit Kyrshan Bor Kharmudai, uba shah dkhot jubor ka jingim. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah D R Lynrah uba dei u rangbah shnong, ki nongkitkam ka dorbar shnong, ki longkmie, ki samla, ki rangbah, ka MLA ka Malki Laitumkhrah constituency ka Kong M Ampareen Lyngdoh, ki nongkitkam ka Meghalaya State Protection of Child Protection Rights bad kiwei kiwei. Ka ban kdew hangne u Heprit Kyrshan Bor Kharmudai u la jah kynsan na la ïing sah ha ka 8 tarik ba la lap ïa ka met ïap ha ka step ka 9 tarik na rud surok jong ka khlaw kaba don ha Lum Rumnong Mawpat. Kat haduh mynta ka tnat pulit kam pat ïoh kem ïa u ne kaba don kti halor ka jingshah pynïap utei u Heprit Kyrshan Bor Kharmudai bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban lap dien ïa ki runar ba pynïap ïa utei u Heprit. Ha ka 30 tarik jong u bnai May, ngi peit lyngba ka news ba ka don ka jingshah pynïap ïa ki arngut ki khun jong i Kong Kharbuki. 31 u May. 29 tarik u June, ngi i biang sa kawei pat ka jingjia, ka jingshah pynïap jong i Happily Nongkhlaw. 14 tarik jong u bnai September pat, ngi i ïa ka jingshah pynïap jong i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawmai. Bad mynta tang hadien katto katne taïew, ngi i sa kane kawei ka jingshah pynïap kaba shyrkhei. Bad kata ka long ka jingshah pynïap ïa i Heprit Kyrshan Bor Kharmudai. Tang khyndiat biang hangto ngi i sa katu ka jingshah leit beit bad ka jingshah pynïap itu i kynthei Nangtei, i Heprit Nangtei na Ri Bhoi. Haba phai sha kine ki jingjia baroh kiba jia ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi i ba ka don ka jingma kaba khraw bha kaba ap ïa kane ka ri bad ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga don bun kiei kiei ban kren, tangba ka dei ka program kaba ngi la pynbeit kyrpang tang na ka bynta kane ka kam. Hynrei ngan ym kren lut mynta. Ka dei tang ka jingpynpaw hapdeng jong ngi lang iwei pa iwei. Shi bnai mynta la saw sngi ka la ïaid ka case jong i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawmai. Bad ngi ai khublei ïa ka police department ka la trei shitom bha ban wad ïa kita kiba don kti bad ban wad ruh ïa ki daw tynrai ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ïa i Heprit. Hynrei tang ka jingpynpaw hooid ngi ai khublei kyrpang ïa ki. Hynrei haduh mynta ki bahaïing ki bahasem, ki kmie ki kpa, ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei kam pat hun satia ïa ki report ba la ai na ka police department. Haduh mynta ngi shu pynpaw kumta. Bad ngi kyntu jur sa shisien ïa ka police department ha ka jingïalam jong i Bah Vivek Syiem ba phin pynïoh noh kham kloi ïa ka hok na ka bynta kine ki Heprit Insaphira i la khlad noh, im don shuh hapdeng jong ngi. Khyndiat pat na ka bynta i Heprit Kyrshan Bor Kharmudai. La lap ïa ka met ka jong i kumto bad ngi sngewthuh i la khlad ha ka 8 tarik jong une u bnai. Bad mynta ka la ïaid 10 sngi hadien kane ka jingjia. Hooid ngi i shisha ïa ka jingtrei shitom, ngi la kylli ki rangbah dong, ka jingtrei shitom jong ka police department. Hynrei nga don ban ong ba mynta ka la ïaid 10 sngi kane ka jingjia ïa i. Kaba sngewsih ka long ba haduh mynta ym pat lah ban kem ïa kine kiba don kti ha ka jingpynïap ïa u Heprit Kyrshan Bor. Nga shu don ban ong ba kawei pa kawei ka sngi ka long kaba kordor. 10 sngi ka la ïaid mynta. Bad lada ka dang ïaid bun bun sngi, ngi ki nongshong shnong hapoh jong ka shnong ngi dang don hapdeng ka jingshong syier. Nga ong ïa kata namar ba kita u ne ka kiba leh ïa kane ka kam kaba shyrkhei ki dang don hapdeng jong ngi. Ki dang ïaid dang ïeng ha kane ka shnong, lane wat na ki marjan shnong ki jong ngi. Namar kata nga ong ba ka don ka jingma te, ki kmie ki kpa mynta ki dang shong syier, ka shnong ka shong syier ban pyrkhat ïa kane ka jingjia ïa une u Heprit Kyrshan Bor. Ngi dang shong syier ban pyrkhat ïa kane ka jingjia kaba shyrkhei. Ngi kum ki nongïalam shnong ngi kyntu ruh ïa phi ki kmie ki kpa ba phin da peit pyrman bha ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong phi. Wat nym ïa pynbun kam tang ban peit ïa kaei kaba jia ha ka longïing jong kiwei. Teng teng ngi la ïa pynbun kam pat palat ban peit ïa kaei kaba jia ha ka longïing jong kiwei. Ngi bun kam ban peit ïa ki YouTube ban peit kaei kaba jia sha kawei pat ka shnong. Teng teng kum ki kmie ki kpa ngi la klet ban pynlut ïa ka por ka jong ngi ban peit ïa la ki jong ki khun ki jong ngi ki long kumno. Hikai ïa ki khun, pynlut por bad ki. Hikai ïa ki ha ka por kaba dei. Namar lada phim treh ban hikai ïa kine ki khun ki jong phi, ka don ka jingma kaba khraw. Bad ka jingma ka long ba kane ka pyrthei kan sa hikai ïa ki. Bad lada la hikai kane ka pyrthei ïa ki, kin ym hikai ïa kaei kaei kaba bha. Kane ka pyrthei kaba ngi im ka long kaba sniew. Kan hikai tang ïa kiei kiei kiba sniew.